Uba granding nong sap uway ni kiri orang ba harilum khasi ubana kasnong selai ular ri bhoi da string hadin bala yu i ka video badio sngo da lagi jong kiskor ka jingkrang kta mat yong jong uway pat orang ba khasi ubadai uway ni ki youtuber bala jutip kumu badang dok tedong ka ba klam da don ka jingpet shiliang kman hendrai namar ki kintin bala mi hakiran sandur ki ne social media ki bau lakran ya ka jinglong kerpang ki dukhatmet ba kerpang jong ka long brew ki shenrang bat kentai kabakum ka imlang kasalang kamla satya ban pediang kumta ula ujor persya ya kane ka jingkran utai badang dot tedong syaka Meghalaya State Commission for Women ha ka jella habayo penyekran bot ba kurantin nong sap leng bar ka phone call ula ong bakum kinong ilam snong barabor ki ju sneng ki ju kraw ki samla hasnong hathau bakim dei ban telasi telasang pheuse haba mi pan ki jingkran nau teu badang dot tedong kalong kum ka jing hikai segi khon samla bahaka jaka bakin im tip brew penban habayo sngo kum kite ki jai kitin ki kelalong ka jing hikai bakin kran lengkar hagi lenti snong bagi don ulaya thuru habayo sngo kum kite ki kintin umla len ba om tang ba ka kta ya ka shimen handrai ka kta lang ru ya ka burom ka ijon jong ka imlang ka salang habaro ka wei ka rilum khasi jaintia bar ka jing ujor jong u persya ayu teu nongkran klam akor ka long ru baki wei kin sngo thu baki dei ban burom ya ka hok long renyang ya ki kintai nation rang om ban shu ngap jar bat ailat bakin kharoi hapo ka imlang ka salang khamtam hakari baka jai penreu lo na kalyang jonga an keren beda ka basya ina mangam don hire kata ka personal mo ban issue na ne ban ya debate ne lo no kumta mo ban le kini kini kam na mata ban wara kata jing bom istro ta jumi ay na salang kawai ka bang abu ya ka jing jor sepo ka Meghalaya State Commission mo ka bang ka jing le deng dot dong hi parok sikat tai la jule tang balom idang ya snap de sha mo namot ba telah tengah i kani ka video ka shuni te kala kata mat yong tam ya imlang salang ka jumi baki kintin ke ba Ukraine kila pendi ya kintin tam keren hangi da ka burom kalong ba ki kintin ki ba mi na u ki de ba chapang ka jingkren ya ka jinglong kerpang ju chapang ka jinglong kerpang ju ki kintai ki shenbang ki jumi te ban chu ngap bat ya sha halor kata ngasmu ba kala kata hadu mo ka kitien mitliet ka jingkren jong u kala sabab kalan te kumta na kalyang ka jonga ngabu saka Meghalaya State Commission kalong ba nakalyang ka an kariban shim kia bide ba kani ka benta namar ba ka jingkren jong u hi kalong ba chapang ka jinglong ka ba kerpang ha ka bide ba ki jinglong tong jong ken thei jong ni ken jadi ni ke banga nga mo ku wei na u o riu pat ba hi kalong ba ngadap da ka musim jong jing kia namar kani ka jingle jong ba deng ba tedong ho to ula bende ta ko chatni kan tin ta freedom of speech okay ngam dan helor kata ka benta nge jong i okay ngas musi han kata ta kalong ba an keren chapang ka jinglong jong kitia jinglong pepang hakin thai mo kien ngas ho batong ba ha ka kam bom la ban yang dalile ru en namar ni pu ipi kan ni ka wanra ya kata ka kapal pun bak pakai salah ni kelak jing sniu tapi sebab kerkom u semua buat mudon show kiri dan buram so kiri kiri crowd kantam iki long punya mentai iki kintai dan keren bagi kintin tukul gitu ke mana shoot dan ban keren dalam di ngam ni talong no mo mentai iki long kerpang jing kintai pikiran hadu kat tu dor kai pi sebab shan ke ke banja nak yang ka an kwancin kia ke banja pan lembak kan juga dengan cuong ni baca mo kalau tak kajing keren jong bak denggi habai dei bak tu kajing ke video last video ko cumi kapau kumba kapau kumba penculur penban ban le hikam ki basniu te ban keren jadi jentien ko itu te sibuk menta kum kajing snap ko ngam tip jing snap ni kuai kajing keren jong uhi kapau ba ka penculur ya ki kena ki beret lara station rang pentai hakabit ba katu ko benta kajihikai la kajihikai jung ku ri orang ba kan menta ban keren ikin tien kitin ki pompen sultanat ba tu kari action jung u khatam tan kebom deki kujup kumta de kan di ba sultanat
Nasusi hado kata nomor ba namkwa ngai ngabulom yo bat ngajupet bai ki video jung andre ka e ka phang ka jinglong ki ri kan te ni bat ko to reaction ko jung ban pen mo kum ki tu ken tien ba ule dengan semua ban ong ba ka ai ka de ban sim kya lor kan kam kan na sa ta ka mo ngas tu tu ba ka nuclear state commission hi ka de ba pet abi de ki jinglong kan te to di ba ha abi de kan ta ni sen abi ka pa pen long klaba kam long su yang ni bangin ngap kam sam yang ngam bang ngap bang kwa su kam de su hi kam ram ko jung ni ban ong ba ai ba ki we tin ne padang am le mano ban le kau an kum ta kan dan apa yang jung ka ba ki ba pen mong hang ni ka long ka ba ka jing keren jong ki keren pat ba ka jung ha ka be dei ba ki tiar jing long ker pang jing ki ken thei ko wei bat tu ka pen tien ka ba keipat ba bidai ba katu ka reaction jung ha bidai ba ta ki tiar ka jinglong sengrang ban pen kum kata ka ban hikai ya ki baria ban le ya katu ka limpi ka ba hikai kita tur ka ti ko wi hikai ka ba kata ba yang namar ba nilong kum kinong yalam mo nilong kinong yalam sinong hasinong ni ju sneng ju pen i ba mdei ban keren klem akor mdei ban le kinong tien ba ban burom mar keliang ikin tension ba ikin rang ba kena kum ta kan hari minta pak kitu kijing keren jong pak terong kelong ba kala kata hadu kata ngatrai om tanyanga nang itu iti kata ya ki para ki men jonga ki bahaya ngasam jonga ki amar dan marpa jonga handai pro ko ke jela jong kata lot ya kijing keren u handai mdon pat ban tong dari ban ang nah ong ba ikin tien iba kata hi hadu kata hi kijing keren jong ka jinglong kerpang jong ki ken thei baka jinglong kerpang jongki senrang ana ladang shus ngap asung pu ladang shus ngap dan dikatan long kenang yang lian an kapor an so mai pi ka jingta jingku ha wide aki embe ngam ban tani ba ka tenta ringa peni ta kan sim ba penung yang na long ba ban kran ki tu jinglong kerpang jongki penthai bat kum senrang maka tu ke jung ka ba pi ban hikai pat ya ki berkeli mentali perti sosial media baru ki kena ring itu ni yo iwa pat baru ki riset sini kan yo kita nomor ki jengret kala ba ya sosial media untuk su iya ke jingkren baru ki sedang buat jadi kalau we ni tada mentali ngami sakmat lan teh kan ngir ke porat